Minta perlokan wara HP ke kubur. Strike biang ke Iran, hit ki drone, ki missile, hadunut jong ke Israel. Tong ini skam. Ka IRGC, Iran Revolutionary Guard Corps, kala siat je ki fresh missile, empat ki drone attack persyai ki target ke Amerika pada Israel ha Middle East. Hakalai tarik March, benar-benar ka IRGC ya ke 16 wave of strike hapo ka Operation True Promise 4. Hit ki spy Iran ya ke General Staff Headquarter ke Israel, ya ke Defense Ministry, empat ya ki jaka spy hajan Tel Aviv. Kam ka report jong ka IRGC bah, ki nongshun ki bayap, lakiu syakat nreus pak prapungut lembat ki bamansau, haka singi ke basau jong ki strike. Ka IRGC ka ong ki Israeli Defense Network ki melak bantek lakam, lane ban khanglat ki missile jong ka. IRGC in a statement said, IRGC struck the heart and the northern parts of the occupied territories with effective missile and drone operations. The will of the armed forces of the Islamic Republic rests assuredly upon managed continuation of their operations, as well as erosion and collapse of the military infrastructures of the Zionist regime. Up until complete destruction of the region's festered and usurping growth of the Zionist regime, we will remain committed to our allegiance until the last moment. Senior Iranian commanders OI ke jingkublai ke 16 strike wave kum ka baklan bor bat ka janai tam hadu ka ni ka kenti. Kat kum ke jiatu jong Iran ka Israeli air defense ka Shamjing ban jubab ka ailat ki missile ban sam haki caka pedeng ki bakarpang ka IRGC gaong ki defense bun sertap jong ke Israel ki peni batolot ka operation bat saadin haka technical ka Iran ka ong da keng ki dang duna ki strike jong ka bani nujor wat la kata ki dang ailat ki missile Iran bakini opsu ka Iran ka ong kalenti yaj sun ka pliranghan ka Iran ka ong kalenti yaj sun ka pliranghan na kamanta ki missile jong ka ban hit ya ki target pensisya ka IRGC ya ke jingrung ki spy khandau syambadan thama da laiteli ki operation ha ka jugupor ka Iran ka ong arspa laipoteli ki drone attack bakala de pha persyai ki target ke Israel bad Amerika shibun ki drone ki layo ban terbom ya ke US base ha Erbil Iraq bad ki jaka spy ki lajot ong ka Iran ki drone strike ke Iran ki hit ru ya ke jaka spy Amerika ha Ali Al-Salem bad ha Arif Jan ha Kuwait kam ka Iran ye ki attack ba klem sange ha ki position jong ki kenhun leno anti Iran ha Iraq spang stay ka khatam Al-Anbiya headquarter ka ong ki spy Iran ki lahir thma da ka beting ya ki jaka spy Amerika bad ye ki jaka spy ka Israel khub shibun story tala London Network.